Girish Bakhuid ang Dubai nagabinda darihun kiriang banyo jingkoi jingkia parkinga sembaro kawai Dubai nagabinda Francis Karbuli Biden happeneng ke jimpang ke bajur Dubai nagabinda Jacinda Karbuli banyo jingkoi jingkia I spat soccer. One para you try. Hallelujah. Then my neighborhood of blame. Hallelujah. I should try to Nyngkong. Para tong Sngi au Jisu agane ka step nagabinda ka jinga haune banai batimai September banginang duai nagabinda ka jinga ka jingar ku barro ngiduai ru nagabinda ka inner healing retreat ka ban stang nadu san tarik agane ka Taïew bau Jisu in karku kardo ya baro ki badon ka jingkwa ban manchimenda agane ka inner healing retreat ngiduai ru nagabinda ka Bible convention haune banai Kerlai tarik paka bor Jisu kanam pau habara ki bawan chimenda. Ha kerteng upa baru kon baru mensi Bakhuid. Kajinga jangu try jangi Jisu Christ bat kajingi jangu blai. Lem bat kajinga selak jangu mensi Bakhuid kindon rengka bat pi baro. Ko himen ko para Nginang sangesh par ban kuslai halaka donut kamen siam halor ki pop baro ki bangilele. Ujisu open kan mau yangi ngi ive pa ive ngi don kam ban light luit na ki jing te na ki jing kum na ki pop jangi. Wan ban pentengen yangi wan ban plai luit yangi. Priang ya ujisu akadonut jangi da ka jinge karpadi ya ujisu ban pen kud yangi karpadi ya ujisu ban plai luit yangi. Karpadi ya Jisu ban tre halo jangi halur kijing talot kijing duna jangi Jisu be ngilang kinong pop ngidon kam yame yarap yangi ha kijing talot jangi nga pala hau blay badan por bara badi happy ko himen ko para Banglele pop shipun daki jimperkat, daki tin, daki kam, daki jingle klet, daki jingle palad janga, daki jingle palad janga, daki jingle palad bakrao janga. Namar kata ngakarpadi ka Maria Bakhuid, kabaya isa ka teisoti, yaki angel bakiri koi, badi api ko himen ko para, benduwai nagabinda janga, how try oblay jangi. Ublay badan bar baro ni sene yangi. Badan dalam mapi ki pop jangi. Unilam yangi isha ka jingim bam jikut. Amen. Dragon drago blay. Isne yangi. Dragon drago blay. Isne yangi. Raiken rat ko ble isne yangi Raiken rat ko ble isne yangi Kristo ma o Kristo ra ko nom penim jangi penim yangi To nginia duwai. Ni duwai nagabinda baraka jing tumu jangi. Nagabinda baraka jing ang nur jangi. Ni duwai ru nagabinda ipa jang system mariat iba tre bat ngi hagar retreat senda.
baila klad minin bangin duaina benda baroki ingasem ke bayam sonsi halo ke jing klad kindik insan jung upa jung system ariat ko blay jung gabor ko temmei jung baro ka babhatam to besiap ha ki donu jungi ya ka jingi ya ka kerteng jome but ai ba da ka jingroi jung ka jingriu bele men pensan hangi ya kie barro ki babha but da ka jing sumar ba jing sharai jome men yada ya kata ka ba mela pensan da utrai jungi u Jesu Kristo kun jome uba im bat san shareng kat bat me ha ka jingelang kawe jung men sem Bakhuid ublay junom la junom. Amen. Kecing plan ekshiti Nyngkong jung Paulus Bakhuid shaki Kristan ha Thessalonika kalanong pasau sau kerkhot khat lai ter rupa khat pra Tau Jisu ublay unsawan lam bat u yakito kipala yothia ngim kwa ba phen om tip ko para shapang kito kipala yothia no khnang ba phen om sngu se kum kiwei pat kipam ton chingkermen namar ba nginget pa Jisu ulayap pat ulami pat kum taru Tau Jisu ublay unsawan lam lem pat u yakito kipala yothia ya kane ngiong happy daga keten jong utrai pamangi kidang kipadang im ya kipa endang pensa hatu kecingwan jong utrai ngin om yolet shwa ya kito kipala yothia naba utrai dala dehi unwan hia nabneng daga keten ka hukum daga sur arkangel pata kecing sawa keturoi ublay pat kito kipala yap hau Kris kin sami pat Nyngkong nang ta samangi kipadang im ya kipadang pensa en shim no lang pergi hakil o pandakentu ya utrai hasuin peneng pat kumta ngin saya ton rengkat par utrai shi junam te toya pentengan markeliang takine kiktin kektin jong utrai Isongo yaudei. Sam kendai kundriu membarang yau spa truk sam. Mendrai kita kuat barok sebang hai dia antifo. One lamb should try, give and do. One lamb should try, yakan amban burong. One lamb should try, kijing dia ayeng utrai wan terwa laga gula kade. Jingmai jemai utrai bertai baro. Ala kasih
Hallelujah. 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 Ngalang kajing syai jengka pertayang utrai. Mono baput yang ngundan ya kajing syai jeng kajing im. Hallelujah. Utrai undan rengkad bat pim. Kajing pule naka gospel Bakhuid kat kumulukas. U Jesu ulalesha Nazareth haka balat pinsan pinramba yabu. Barulalesha ka synagogue kumba ujule haka Sngi sabat. Barulaiang had ban pule. Bala ai hau yaka kitab jungu nongya tulupa Isaiah. Ula plit yaka kitab barula shem yaka jaka haka bala to. Umensim jungu trai udon hanga namar ula pensle yanga ban yalap. Yaka kubur babha haki baduk. Ula pa yanga ban penbana yaka jinglai luit haki koidi. Bad ia ka jingi mat biang hakim ba matla. Ban perlai lud ya kitu kibasha ban bain. Bad ban penbana ya ka snem ba pediang horn jungutrai. Te ulakli ya ka ta ka kitab. Badula aino ya ka haunong sumar. Badula sha. Bad ki kama jung baro ki badon ha ka synagogue kila page shau u dengong. Kumda ulastang ban kren haki. Minda kasni ya kane ka jingto la penurlong kaba yusngo mapi. Bad baro kila ya ro yawu. Bad kila snow shaw jingmud ya ki ting start kibalami na ka shindur jongu. Bad kila ya ong hatu uni umde ukun jongu Joseph. Teula ong haki kelamartatin pin ong hanga yakane ka power. Ko nong pen kia to pen koi tialade ya ka bangila yusngo bamalale ha kapernom to le hangne hasnong la jongro. Nangda ula ong shisha nga ong happy. Omdon unong ya tulupa ubayo burom hasnong la jong. Henry ha ka jing shisha nga ong happy. Ladon shibun girikinde ha Israel ha kapor u Elijah. Menba la penrang ya kabeneng ha do laisnem hindriu banai. Baladon ka nemsiniyu kabajur kerleng kari. Pinban ya u Elijah shimpa sa sha kawai na ki kendre la patang sha sare pat. Ha Sidon Shakawe kabriu kabasa rikante. Baladon bon ba kibasa nyang lingkod ha Israel ha kapor jangunongya tulupa Elisha. Pinban wat uwe na ki kimshim la pinkuid. Laitang ya u naman unong Syria. Haba kila yusngo ya kane baro kibaladon ha ka synagogue. Kila dap da ka jimbitar. Kila yang joy. But kila shop ya u shabar kashnam. But kila yalam ya u shakliar ulum. Ha uba latte ya kashnong junkie. Kramba kinyo ban kenyat ya u shariat. Henry upat da kabayad hapadeng junkie ulalait laka linthi. Ka gospel jang utrai ko himmen ko para bayir ha utrai Jesus Christ ka jimpule mintakasni kalong ka manifesto jangu Jesus u Messiah ha ka ba ustang
yaka ministry paid ba. Nius ngo Shapang kaneka ketin manifesto. Manifesto kabamot ki political parties shua ke election ki vanra hakamat ki paid ba lada pi jid yangi ngin sale kumne kumda nagabenda ka imlang salang nagabenda ka shnong katao Henry hadin ba kila pinbana manifesta pasto enda kila job ki burino ya ka manifesto but kim leshu ya ka ba ki pinbana paid ba kabamot kaya ka ba ki mud banle lada ki don ha ka jingsen shar kane kalonga jing mud janga manifesto buon ki brio ki pinbana kumne lada pile kumne yangang le ye pi kumne Henry Kim Jule kile mar kompong Henry ujisu upenbana ya ka manifesto baduwang ulong mesaya badudon hau ya ka jimpensle banwanra iya usnem jongka jingsiuspa upenbana ulawan kanang nagabinda ke baduk Wan kanang nagabinda ki buri badon shak patok. Wan kanang nagabinda ki matla. Wan kanang nagabinda ki bala shalebein. Badu Jesu habaula penbana kumne don ki buri bas utot. Habau Jesu stang bandong ka manifesto jongu kalong nagabinda kum kini ki buri Don buon ki buru kim sota na diawu. Namar bale ki don kilong ki buru badon hapatok. Hangne patok kabau Jesu ong. Omde pimde ben perkat ya ka patok badon sauli yang kinro bad ka kerdop balakang daktala. Henry ka patok kabau Jesu ong kalong ka jinglong jenggi buru ba im kalam belai ki beriu ki bajid ban im kalam belai ki im ha ka pop bat ka pop ka pelong yangi ban sa ha patok kano ka jinglong kalam belai ka pelong yangi ban sakut ha ka patok uno uberiu ne kano ka beriu ki jid ban im ha ka pop ne ki im ha ka jinglong ba mutlap ne ha ka jinglong ba arsap ki jid ban im ha ka jinglong patok hangdo kim pedyang shu uble kim ngeshu ha uble kim ishu ya ujisu Kim ngeshu ha u mesaya u badon gabor man perlai luud yaki. Bad ki im ha ga jing kordit jonga pop. Kane kalong ga jing long jonga patok kabangila ban sautu habau Jesu ong. Ngawan ban perlai luud yaki beriu ki basa ha ka patok. Wad yaki ju ki balas ngap ya u. Kidon ha ka jing shisha ha ka patok. Ya ka jingim ka bakila im. Ya ka jinglong jongki kalong tip kumba im ha ka patok. Ha ka ne ka juk ka ba minda. Bun ki kristan ki im ha ka patok. Kisa ha ka patok. Omde ka patok kaba ki beriu kilasnana ka binda jongki. Henry ka patok kabak makihi kilasna la jong. Buon ki kristan kisna ya ka patok la jong. Bad ki sna ya ka kerdop la jong. Bad ki sna ya ka tala la jong. Bad ki kang ya ka tala. Bad ki sa ha ka patok da ka bakam kang napo. Omdon mano bakang ya ki nabar. Henry ki kang napo bat ki bu ya ka chabi bat ki kalamsha yano ban play.
Haki inga sem jangi ngidon ki beriu bat sakut haka patok. Ki im klamble, ki im klam jisu, ki im klam jingya tiplem, ki im klam kanu ka jingkwa ban wadia ubale, ki im ha ka jinglong mutlop, ha ka ba kren sarong, ha ka ba im sarong. Don bon ki beriu saudong jangi ki im kumne, bad ki kanglad ya ubale ban rung hapo jangi. Ki kanglad ya ujisu ban tre hapo jangi. Lada ujisu uwan hapadeng jangi, uwan hapo jangi. Ladang isya ya ujisu daka ba ple yaka tala kabangila kang napo ujisu unrung. Un pinbe tiki kama jangi, un perlai luding ina ka jing shale ben, un perlai luding ina ka ne ka patok, hendrengim shayawu, namarngis ngautanad ya ka ne ka jinglong klambele. Jinglong klambele kalong ka patok ha ka ne ka juk. Ladangim kot karpad yaw jisu, ladangim pediang yaw jisu, ladangim plilad yaw jisu ban rung hapo jangi. Ngi im hakane ka jinglong. Ngi penjin jari alade. Nangda ngi ang uble snap isene yangi. Nangda ngi ang uble don hakane ka parte. Nangda ngi ang uble don bor ban yarap yangi. Ngiyus ngo. Ladangi pule ter hakane ka gospel minda kasni. Ujisu ulakren hakamat kiberiu ba sa hakapatok syapang ka jingisene jango halor kiberiu kiba kot karpadiawu. Habaka rikende ha sarapat kala kot karpadiawu bale haba kala pli ya katala ba kala kang napo ujizu uble ula rung ha ka jingem janga bad uble ula penseizo ya ka jingem janga haba unaman ubapang yang lingkot ula kaloy ban pli ya katala ka ba ula kang napo uble ula rung ha u lemba u Elisha nungya tulupa. Henry kaktino ble ka ang ha Israel don bon kibapang yang lingkot. Henry kim shim la pli tala ha kamato ble. Kila jid ban im kalam ble, but kila jid ban im ha kap jimpang ke jing shetam ke jing jinjar. Habangim don jinged, habangim don jingidu bele, ngikang yalade, but ngi jid ben sakut haka patok, ngi jid ben im kalambale, nangda ngi kinno yakibrio saudong jangi, don mano bakaloy ben yarap yangi, ko himmen ko para, lada pikwa ben yomad yaw jisu haka jingim jambi, pide ban shim yaw tawu chabi da kabapila pikang iya tala napo. Pli wang iya ka jingem jampi hakamatu jisu. But unsa wandrong hapo jampi. Un pinbait iya ka jingem. Lezi pidang ngap iya nga hakabatiapang nagabinda buon snem. Lezi pidang sakot hakapop. Leze pedang im haka jinjar kaba pelong mapi shimet. Bapi jid ben im haka jinjar namar ba pim tre ben kot ya ujisu haka jingem jampi. Namar ba pim tre ben pendrit yalade haka matu jisu. Henry lada pikloy ben pli ya kalindi naga benda ujisu. Unsa wandrong haka jingem jampi. Kumba uble ula isne ya unama nusrian u gentil. Kumba uble ula isne ya karikende sarapat. Unisne ya piru. Leze namar ka jinglong jangi. Namar ka jing mutlop jangi. Namar ka jing sarong jangi. Ngimpat
penrit yala de ha domenda ngidang sakut ha ka jing sarong jing em jangi ha ka ba khang la dia uble mi jed ban em ya ka jing em klam bale bad kata ka pelong yangi ban sakut ha ka patok don ki inga sem ki sakut ha ka patok ha ka nega juk don ki rishimet ki sakut ha ka patok ha ka nega juk don ki kon samla jongi ki sakut ha ka patok don ki longo pa babon god ki sakut ha ka patok namarba ngim treben penrit yalade u Jesu u Messiah u yem hakamat ka jingkang jong ka jingem jampi Pli ya ka jingkang naga benta jong pensalong ki balait Lord pensalong ki balait Lord duwai na du kadonul da ka badja ummat kotrai hakini kis nembaro ngalakhang la diame namar ka jing sarong jingem janga minda ngakloi ben play ka jingem hakama jame bad nangda kan sajia ya ka kampal la ha ka jingem jambi ko himmen ko para kot kar padia jisu be id melong uble be shisha melaban tre ha ka jingem janga khabba memon medon gabor halo janga melong uble ubayai san shar halo jangi melong uble badon bor wanshim dilut ya ke jing talat ke jing tuna jangi bangin de pli ya ke jingem jangi hakama jame bangin nam imshu haka jing long klemble in imbat me bat daka ba pediang ya ke jingai ename karko yangi enyaro ya utrai Jesus Christ in yang in playa ka jinghet ka jungi nganget playu pa baran bor baro unang tao ka beneng bat ka kindo pada hau Jesus Christ kun pa marwe chungu utrai jungi yau bela pun amen sim Bakhuid yau bela kana ka Maria tesuti yau bela shaleben popon Dios Pilatus la sanar panayau la yap la tep yau la kiyasha ki beya haga Sngi ka balai la mi pan ki beya wala kiu shabening wishang shakamon ublay upa badan bor baro nang daw in wan pan ban bishari ki bayim bat ki baya ngangit ho men siem Bakhuid ha ka balang Catholic Bakhuid ha ka jingasula ki rikoi ha ka jimma yakipop ha ka jimmi pat ka do da ka jingim bam jikut amen Toya duai ko himen ko para baka jinkenia jonga ba jumpi kanlong ka bapriang hun hau blay upa badan bor baro to try piding jinkenia ti jumpi naga beta ka jingro ka prom ka teng jung ka jingro ni pada ka palang ko jung paro away to ai ba kanega jingtarwa bakentang ko try kanwanra hangi barabor ya ka jinkar ku jonga jimpenim kanamba
yakata kaba kapindep hakajimaya kanla ban penbura hakabor da ukris utrai jangim. Amen. Utrai undon renka batpim Renka batkiru. token tiu yalaki donut Kintiu yaki shall try. donginaingo yautrai uble jangim. Kai shong hok batkate. Dashisha kalong kaba shanghok bat kabade kadeti jangi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinrat ko pa Bakhuid ko ble badan bor bat bam jikut namar haka jingit melataw yau bendriu bat habala pindrem yau katkum ka hok melasispa yau daga jingisne lempa utrai jangi Jesus Christ lemba jangu ki angel ki aro ya kaburom jame ki hima ki dem mane bat ki bor ki kinyi hakama jame ka beneng bat ki bor ka beneng bat ki sarapim bala karku ki amane renkat daga jinkamen ngi karpad yame to ai bagi sur jangi kinya so bat ka jangki katbangi penbana daga jingero basnge verri. Bakhuid, Bakhuid, you try. Bakhuid, you play, keep on. Bring Bakhuid, take it down. Yarkaburam jambe. Rayo sana shadro. Rayo sana klanko. Rayo sana you play Juno. Yaro you tawawan. Agagate utrai. Bring Bakhuid, take it down. Yarkaburam jambe. Rayo sana shadro. Rayo sana klanko. Rayo sana you play Juno. Ko himen ko parato nginang duwai bauji sun tre hapo jangi bangin plila dia ka donu jangi ban wan kyaru men siam Bakhuid halo jangi vai pai vai bangin dup roy ha ka jimpen slay jangu bandup pediang evji supura ha ka jingim ka jangi dashisha melongo Bakhuid ko trai katemei jong ka jingkhuid barom namar katangi karpadiame to pen Bakhuid pen kantang yakine ki jing tarwa jangi dakaba pa yau men sim jame kum ga jer halo jangi bakin kerlalong yangi kamet barkasnam jangutrai jangi o Jesus Christ. Haka por baladino yahu badala ka mons ngobha. Ula pediang ya ka jingsha shitam. Ula shim ya upu badaka baingu yame. Ula kedia yahu badula ai halaki sindran u To shim bato bam na kane pi baro. Namar kane kalong ka medjanga ya ka bayanaiti naka venda jampi. Hakaju ke recommenda la yabam ula shim ya ka kuri. Bada ka baingu biang yame ula aya ka halake senran u To shim batu di na kane pi barro. Namar kane kalong ka kuri jangas nam janga. Janga jutang batte mai bad bam jikut. Ya ka bayan pen mi naga benda jampi. Pa naga benda ki babon. Naga benda ka jimma ye ki pop. Tole ya kane. Ban kan mau iangam. Kosnam bakardo jangu Christ pen Bakhuid yangi. Pen Bakhuid yang mensiam hadim pen Bakhuid. Pen koi pen kia ya ki bapang ki bashitam baro. Ya da yang inau bamen na klam.
ka jing maya jong ka jinget Katasin bangi bang yune upu bagi diragani kakuri ipen naga jing yap jong bikotrai tadanu Namarkata ngi ke ba penmenda ya ka jingia bad ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko Taïew pu jang ka jingim bad ya ka kuri jang ka jimpenim ngi da aing waidem namar melanyu yangi ke ba bit banya hakama jamme bad ban shakri yame da ka bas ngi verit ngi karpad yame ba ngi ke ba yo binda hakamet bad ka snam ukris ngin long ke bala penyatali kawai da umen siyem Bakhuid. To ken mau ko Taïew ka balang jamme kabala priang ha satala ka parte ba to penjanaya ka ha ka jingit rengkat baduliya uppa Bakhuid jangi uvilbet u bishop jangi bad baru ki lingdo bad ki rinium to ken mau lemro ye I shakri jamme ya pachan melakot shalade na kane ka parte to ai ba mai I balayalong kawai badu kun jame ha ka jingiap kum ga jangu in long kawai ro badu ha ka jimmi pa jangu to ken mau lemro ya ki himmen ki para shinrang bad kende ki balayoti anda ka ba karmen ya ka jimmi pa badia baro ki bala klat na ha ka jingisne jame to pdiang ya ki sha ka jingshai ka kama jame to isne yangi baro ngi karpad me bareng khat bad ka maria teisuti Bakhuid ka kami jangu blai u Joseph Bakhuid kurim changa ke apostol Bakhuid u Francis disease Bakhuid but bado ki recoid ke bela pensng bhaya me pateng la pateng ngilongi babit benyo bin dalem haga jingim bam jukut but bangini Robert pindon buram me da ukun jame u Jesus Christ Dawu lembadu bad hawu kallang hamayu blayu pa badan bor haga jingelong kawai jungu men siyem Bakhuid baro ka buram bad ka jingero junom la junom Amen. ko himmen ko para ngiduwai kumbau Jesus lagi kai yangi nagabinda bar ka jingdon kam jungi duwai nagabinda ka inner healing retreat ka ben stang na du san tari san hindri hinyu tari but ngi duwai nagabinda ka Bible convention ha ka katlai tari ba baharo ki niki program jonga center kalong ka basizo rengat bad baharo ki program khabar ka nega center shaki parish ba pair kopa jongim ba habening kalong ka bakui kerteng jome kanwan ka hima jome kalong ka mon jome ha kinda kuma habening toai ngi minda ka jimbam jongi ka bahala kasni patamap ngi kiring kang jongi kumbangi rongi map ikebeles niu yangi padwati lam yangi shaka jimpen shoy and rate applied yangi naka basiniu top light yangi ngi karpad ko trai na ki jing siniu barra haga jing spoon jamme toy jing suk jing sign hagi sngi jangi kramba daga jing arab ka jing isne jamme ngi light baro bona ka pop but ngi yo jing da na ki jing jin jar barra kadbangi dang up ke melendi ya ka jing karmen Bakhuid but ka jing wan pa jung nang penim jangi u Jesus Christ Namar ka jume ka long kai ma ka jume ka bor ka buram chinam lai chinam ko trai Jesus Christ me u bala ong ha ki apostol jamme ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy wat pe digi pop jangi Henry ya ka jinge janga balang jamme but ha ka jing spoon jamme tai ha ka ya ka jing suk but ka jingyat le kawe katkum ga mon jamme mame uba im badu basensha junom la junom Amen. ka jing suk trai kandon barabor rengka but pim Nengkabat dap daga jing idu Kristo ngini aingu markelia Kukulan rodu play, make it keep up rotate. To swell sende yangi,
Hakumi ukun lambro jung ble. Hakumi bakit na ka pop jung parte. Sakito ke bela karsha ka jinga wai jung ukun lambro. Bukanrat yang rong bersama kau pemandrung bukaying jangan dari syok tanah kekti kemensim jangan sekiai. Kotrai Jesu. Yes ngo yame nagavinda ka jimpensle kaba me wanra hangi ve paive. Lemba ka jimpidiang yame hakane ka communion Bakhuid but communion mensiam. Pindap shoin ka donod but mensiam jangi da ka ju ka jimpensle kumba don mame. Pelai ludi ki brio na ka jingte na ka jingkum na ka jinglong koidi jangi. Yesu bayi le kampala hapo jangi. Hakane ka kelip ma. Kadbangi terang yame, kadbangi pediang yame hagaktiin jame, kadbangi pensul, kadbangi angnud yame hagani ka kelip ma. Jesu taya ke bapangi bashetam, ay baginang roy haga jinged minda. Kamta me baro ki himmen ke para ki bashimenda hagani ka mas Bakhuid. Ay bakindon ka jinged ben pediang ya ka jinga e halu jangke minda. Kamta me ki bapangi batya slam haga jingti apang. Ay baginang ya bort mai halu jangke minda. Ay ganang lai lui na ubama na uksoid. Ay ginom pop kin kala ka bamod minda. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Itu wai ke jing tu wai Jubilee. Inang tu wai naga binda ke jimpin jam pura naga jimpin shitam shipar. Koppa uba habening. Hai ba ke jinge ba mela ai hangi. Hau kun jamme u Jesus Christ u himmen jangi. Bad ba ke telij ding jang ke jinge spoon kan klang ha ke donu jangi. Dau mensiam Bakhuid. Kan kersiu biang hangi ya ke jingkermen bala kerku. Naga binda ke jingwan jang ke himah jamme. To ai ba ke jinga e jamme
kan pen kala dur yangi shaki nong nur lengka bam ju shang tai ban bet yagi sembai janga gospel to ai bagi togi sembai kan pen kala dur na shapo yaga jait pen riu bari yaga perthe mariang baro kawai ha ka jingkami lendi batikana yaga beneng batimai bat ka perthe batimai haba enda yagi bor janga bammen laveng no kaburom jame kan ting shine junam to ai baga jinga e janga jubilee kan kersiu biang hangi ke pilgrim janga jingkarmen yaga jingang nut yagi tiar jingkan show habane ai baga taga ju ke jinga e kan pensa priang yaga jingkamen bar jingsuk jangunong sius pa jangi satala ka parthe shame ko blei jangi bala kerku junam kan long ka burom bar ka jingya ro junam amen ko pa jangim ba habening ka long ka bakui ka teng jame kan man ka hima jame kan long ka mon jame ha kindau kumba habeni to ai ngi minda ka jimbam jangi ka bahala kasngi badama pingi krengkang jangi kumbangi rungi map iga beles new yangi padua delam yangi shaga jimpan shoy henry tapalait ingi naga basuni amen kublei komaria daga jinga e utrai dun bet phan kuye phan apne kinde bala kuye sapo jom pa jisu komaria bakui komi jom play tuaina ka bintha jongi kinom pop minta da ka por ka jingyam jangi amen kaburam hau pa hau kun badamen sim bakui kumba kalalang kapawin Nyngkong kumchu minta parabo junam la junam amen thongin ya duwai khaba mela pendimai yangi daupu na kamich bening ngi karpadi me ko trai bagane ga jimbam janga jingit kan pen scam ya ge donu jangi bat kumta yangi en kinto ban chakriya me ha ki himmen ki para jangi dau chris utrai jangim utrai undon rengka bat pim blay badan bor badan kar kuy pi upa badu kun badu men sim Bakhuid amen elesuk ban pen bana ka kubar ba jang utrai ta ka jingim ka jompim nisomo yawe lai spark at kuntai